Kembali pi baro bapet mentai ni video nga kumwe ni ki aktor jok film Jingim nga dap dak sukmen baladon kumba shispa ngot ki brio ki pa pha video so ni WhatsApp number pra khandai ngeu sao pra khandai ngeu ar iwei not manle kata ka online dancing competition nga pa ban ba yakini ki video bar khai ini upload no hako apa artarik April arajar arpo haka chwas imle entertainment channel ha YouTube te ngakar pa di bar khai ki pa ba sobha man pe ini ki video sobha ban ya like ya comment ya share kar ba phila khamtam ya u la ne kan oksha ka ba phi sutna khana ban I see mikini bakin yo ban le chushu shakata ka second round jogne ka online dancing competition nga kubur ba phila ikata but phin I see mikini kinong shar par khai nga ko ban ong phi ga don ko ga jikman ba sutna thang ni mo number ba kani kani sit ban kong bangi ai kampun ka bore phi ki ba ban judge ne ban bicha di ni video ma now new person kani na phi ki ba walai person kani na kane na team jok film Jingim tukum ta phindan por hadu ko ba shibnai ban ya judge na ne bicha di ni video na du arko artarik April 2008 hadu arko artarik Mei 2008 tukum ta ngakan tu phi por khai sebab pet bahagi ni video pet punya apa was bicha ni ma phi monu ban job monu ban ram ne kasama phi bar khai ni tang ni di tang punya kabor khambun phi ke pai ba sakoi ngo kwa ban ong phi bar khai pai ba dang bon ba phone nga ba message nga ba text nga ba Facebook ki WhatsApp bar khai ki ba kirang bon ma ki barang ya practice ni jirwa bar kumta ki kentu bar kar pa nga ki so bahase dang ai por shu ban pha ki video joki show number WhatsApp pra khandai ngeu sao pra khandai ngeu ar iwei not such is mo pra khandai ngeu sao pra khandai ngeu ar iwei not takumta ngakantu ladang don la ne kanu shat dan kwa ban pha video joki soba pha tu number bar ong phi mentan soba dang pha tamba lekam kloi number ba kapor kada phinan pha kam kloi dang la ban upload video joki bar kumta ka video phi ru kana kham kiu ki like suna kham kiu bar kumta ter tukumta gitu bapa di olah hadu bentak kasih kat apo tadi kidang la asyusyu ban pha video joki balik kloi khnang ba phenam penlet yegani ka kabu joki ban ya bon ki views bar bon kele tang kata kubule shipon